to sngok kumno ba haba fikre kane ka jakam kumno kumtuhi kumno ba are haba fikre kane jakam Ngis ngau sngai ngis ngau stinking. Banyak try kumregi. katno ka bai sngi Kapai si la ban yo tang arspa san phun ga si. rit bhama Ridha namar bu. Tu head mystery u khyum bha de ya kapai si jung. Oleh arsa pala head mystery ni. oh long ki kuntate Halor kataru nitrai sitom wala ka jasiro da ai bahare u head mystery. oh ma Kabai siru kaduna bha. te phila tre katno sngi hang ne Ala sitayo palat ta ni Sitayo palat. mana si. te ka jingyo nong padela poi katno thrai sitayo Sitayo ngila banyo no tang khan arspa kan ni arajar tam. khi quay katno ba ai ka de ka yeng Duna palat thi katno ke tang arlak tam diet arlak tam katno kamra thrai menta dang ar kamera di namar ba nong hadin sa teng biang sa ar kamera ni kumno. te phi sngo yap ne sngo im ne hakwa ya de ba kata Pala api ban watai namar empat dep ma pat te pakam te mo. ta Tang bang asngudom tu wei langrut mistri usu nyum mistri ba mai jasi ai dina pat baik. Oh kala don khomut ikon. sipongut mo ane ni phi ka arta ba dangri la don khun sipongut mo no kan dong te mo Kadon tang lai posan snam tang bai khon te kadon lai khomut.